Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ba ka la mih ka jingbyrngem na ka seng ki shitniam Hindu kaba la tip kum ka Kutumba Suraksha Parishad, kaba ïalam da u Satya Ranjan Bora, ban khang lynti ïa ka surok kaba pynïasoh ïa ka Meghalaya bad Assam, kata ïa ka Shillong Guwahati Road bad ïa ka Paiken Tura Road, u President Rangbah jong ka Khasi Student Union, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba ka Mawjymbuin kam dei satia ka nongkynti jong ki shitniam Hindu, hynrei ka dei ka jaka jngohkai. U la ong ba kane ka jingbyrngem ka dei ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingïapher niam bad ka dei ruh ka jingthmu ban shu ñion beiñ ïa ki barit paid. Shuh shuh u la ong ba ha kaba ïadei bad ka Mawjymbuin, ka Dorbar Shnong Mawsynram ka sngewthuh kham bha, namar ba kane ka dei kaba la leh da ka Dorbar Shnong, namar ba ka la ïohi ba baroh shi katta ki la ailad ba ki Hindu kin neh niam, hynrei ka wanrah pynban ïa ka jingjaboh ha ki sawdong sawkun jong kane ka jaka, namar ka jingbret pathar jong ki ïa ki jaboh jaban. U la ong ba ïa mynta ka KSU kan peit shuwa bad kan sa shim ïa ki sienjam ha ka por kaba dei. Ngin la shu i lang ba ki lad pathai khubor halor ka jingbyrngem ka jong ki. Hynrei jingshisha ka issue Mawjymbuin ka dei ka mat kaba la shim khia da Dorbar Shnong Mawsynram. Haba na ka liang ka seng tu por nga ai ka jingkyrshan lang ba ka district ka jong ngi. Bad ka la ïeng rangbah bad kane ka mat ruh hato shu khyndiat por ngi ka la poi wat sha ka ïing bishar ruh. Te na ka ïing bishar ka la bthah ba kan don kita ki jingpynbeit. Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong ka long ba ngi im ha kane ka ri synshar paidbah, khamtam ka ri India ka dei ka ri ba long laitluid, kaba burom ïa baroh i jait niam. Khlem da ñiew shiliang khmat ïa uno uno ruh. Hynrei ka jingbyrngem ka jong ki pat dei ha kaba dei bad ka jingkhang na ka liang ka Dorbar Shnong ban wan leh te ki niam ki rukom jong ki hapoh krem Mawjymbuin nga sngew ka long kaei bakla. Krem Mawjymbuin kam dei ka nongkynti jong kita ki shitniam Hindu. Kaba ar, katei ka jaka kam dei jaka ban leh niam. Ka dei jaka ba bun ki tuid ki nongjngohkai pyrthei. Te kumba ngi ïakren bad ngi sngewthuh wat ka Dorbar Shnong ruh kim khang lada ki wan kum kita ki tourist. Hynrei kim dei ban pynjaboh jaban ïa ka jaka khamtam ban leh ïa ka niam ka rukom. Kine ki briew ki dei ban sngewthuh ba la dei ka jaka ka puta jong ki, ki lah ban leh kamon, hynrei ki trai shnong, ki trai muluk haba ki ri sumar jaka ban khring ïa kita tourist bapher bapher sngew ba dei ka hok ka jong ki. Hynrei ban shu byrngem ban ong ba kin khang ïa kita ki briew ba dei Meghalaya ban ïaid lyngba sha Assam bad shawei jaka nga sngew ka long kaei bakla. Bad lehse kine ki briew ki kwah ban wanrah bad ka jingïapher niam ruh. Ki dei ban sngewthuh ba ki im ha kane ka ri synshar paidbah, ka ri ba long burom ïa baroh ki niam. Hynrei kam shym mut ba tang ma ki kham heh paid kin shu wan byrthen ban shu wan byrngem noh ban shu leh kamon ïa ka bynta namar khamtam te ka krem Mawjymbuin kam dei ka nongkynti ka jong ki. Ka Dorbar Shnong ka la ri ka la sumar ka la peit ka la pyn, kumba ngi sngewthuh ha ki snem mynshuwa ka la ju don ka jingleh niam, ka wanrah ka jingijli tu jaka, ki bret pathar, ki ñiut ki ñier katba ki wanrah ma ki tu sngew ka kam long kaba bha. Ma katei kam dei ka jaka leh niam ba ong nyngkong, ka dei ka tourist spot, ka dei ka tourist destination. Ma ki ban sngewthuh ki burom ïa jingsngew jong ki trai muluk. Kim dei pyn-i bor da kumwei pat. Ngi shu i lang ba ka khubor kumto, hynrei ba ngin ong ngin kaei ka sienjam jong ngi ngim pat lah ban ong. Te ngin sa peit da kata ka ïa ka jia kumta te ngin sa shong pyrkhat. Ngin sa wad lad kynti kaei ka lad kynti kaba tam ngi hap ban leh. Hynrei tang kawei ka long ba kum ka na liang jong ka seng kum ka Dorbar Shnong ka ïeng rangbah ba sdang. Na ka liang jong ka seng ngi ai jingkyrshan ba pura. Namar ma ki ruh ki kwah ban wanrah ka khuid ka suba ban sumar ïa katei ka jaka. Bad kum ka long ïa katei ka jaka ka nyngkong ba kam dei jaka mane blei juno juno. Dei jaka ban kumba ka khring ka jingnoh jngai pyrthei. Ym dei tang na ka pdeng India, na kiwei pat ki ri sepngi ki pun ba tuid ïa katei ka jaka. Ïa kata ka jingbthah jong ka jingbishar nga ngi ym pat lah ban tip la ka long kumno, nga tharai ka Dorbar Shnong Mawsynram ka tip kham bha namar ka ïoh ka dei liang DC ka la khot ban pynbeit, ki pynbeit kumno ïa kata ruh ngim tip. Hynrei long ba ma ki dei ki trai kiba jong ka kam bad nga tharai ka DC ka por ngi ka la ong ki pynbeit, ngam tip, dum ta ngim ïoh jingtip ba ki la kren pynbeit kumno na ka liang DC bad ka Dorbar Shnong Mawsynram. Ngin sa peit lada ka ïa ka shah kumta Te lada ki kwah ban pynheh ïa ka kam tang na tu kren ba jong buiñ ngi ruh sa pyndonkam la jong ki guard ki lynti. Hynrei nga shu phah kane ka message sha kine ki briew ba nai pyrshang ban wanrah ka jingsngewpher niam bad phi dei ban sngewthuh, phi dei ban tip ba ka krem ba jong buiñ kam dei ka nongkynti jong ki. Bad wat nym theh petrol ïa ka ding khnang ba namar ba ha ri India ka dei ka ri synshar paidbah, ka ri laitluid kaba ïaburom baroh jait niam bad ym sngewthuh ba ka jaka kam dei ka jaka jong ki shit niam Hindu, dei ka jaka jong ki trai muluk. Ma ki ki don ka hok ïa ka ban phikir, ma ki ki don ka hok ban pyrkhing, ban pynjaboh, ban pynjulor ka jaka. Namar kata ka jaka ka dei ka jaka ba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei na kylleng, ym tang ri India kumba kren kong, na kylleng kaba ïa pat ki ri sepngi ruh.